ba lashim sampel adu menta ka ar pulai tri umi kelong 1,000 sanspa lai pupra. The number of person tested adu u mi ar pulai tri kelong sau ar sau 1,000 aspa ar sau baro kelong negative. Nangta de kiba keresort ke bagi nang up ke benang sa pa ke sampel menta kelong lai spa sampel lai spa angut nangta de kiba lawan 5 minit hadu minit kiba lawan 5 na Bangalore kelong iwe sau not lai sejar sau spa lai bat ke belada pa yaki san spa lai fu angut na ke banta ban let test bat baro kiwa let test kiwa negative baro long negative. Tementa ke bangi dan collect pada ke sampel ke long induspa new way sample are being collected kemut gidang sim naki beri barok ke badang don mentah po ki quarantine center ba ka special train ka bala penbet kerpang de sarkar arspa lai phoi ngut na Telangana kani ka train kan poi menta kamit arspa lai phoi ngut kan poi menta kamit sakawai pat ka special train ka bami na po Haryana na Gurgaon kan poi lashai ka sngi janmit bat kani ka train ka kit ya ki khun samla ki jongi shispa lai phokandai ngut nangta sa artli ki special train ki bandang banwan bu susu ya kini ki khun samla ki jongi kawai ka special train na po Delhi kaban sami haka arpun yautorik jong uneu benai ba menta bat kabangi kwa ban kerpat ya kitu ki bom register lane ki bom yo ya ki information bakin sngau ba ban phone hakini ki phone number ki bangan ai leng ba jong phi hakani ki janmit kawai ka telefon number kalong 011 2301 4341 lane 011 2301 4451 lane 9968262299 namang ilabu lepa ya ki nodal officer ki ban organize ya kajing wan phai jom kini nang te na po Delhi ka janmit ha kajing yalam jong chief minister ye don biang ka review meeting bat ka don kajing kren na kamenta kumno ban play teng no ya ka yodo bat ya ka polis bajar namar ki babun ki ba kerpat ki babun ki baphun ki babun ki bab pressure halor jong ka jing don kam ki paj ba kham tabe ya ki item ki ba phero pher ya ki jing don kam go jong ki ka ba man la ka sngi namar hakin ne ki por ke bala leino ka ei ka bangi na ka government ngirai ka long be thik tang ya ki essential commodities ka bangi lat hadin nang tungi ai relaxation ka to kan ne ti menta hakabede sabat ka yodo rengkat bat ka polis bajar ngilai rai menne ba u chief secretary rengkat bat ka deputy commissioner jongka east kasil skin walk out ya modalities bat ru kin warra biang laski nengkong sya ka review meeting te ka sarkar ka sasim ya karai la ngila ni emban pli naman ngihapit bat ngihap khen thik pathik ba kanum don kanu kajing ma kajing mensau halor jong ka koj ka khia baro ka wei ba ya kane ka umroi airport ha kane ka tayo ka banwan ngin sedang no ban pentrekam ngin sedang no ban pentrekam ya ka umroi airport ka ba wan na Kolkata Shagwa Ashapo Shillong bat na Shillong Shakal kata bat kani kat sajia ha kani kata yo kabanwan ang te hapo airport Guwahati
ha station rail Guwahati, batru ya ka airport hapo umroi. Nginbu ya ka dedicated camp. Kaban yarap, kaban yalam, bat kaban register, batru kaban penting na, ban cek ya ka jingkot ke jingkia jong kini ki kun samla ki ban wan pai ha kini ki sngi ki ban wan. Bat ndai tangata kani ka kam ka bangin bu ha kini ki lightly ki jaka ka sorkar kan kit kli ru ya ka transportation. Banang the na Guwahati la kalong na airport, la kalong na railway station, lanil na umroi, ba ka transportation ngin penbiang mangina ka sorkar, ban yalam yaki sya ka jaka ka bangin cek, batru na kabenta ban kolek ya ka sampel ha kabede bat ka PCR test. Tena kata-katau ka bangakwa ban kerpat ya ki baying ki basem ki kemi ki kepa. Jong kini ki kun samla ki bandang wan pai. Nadu mentakasngi ki bandang wan pai kin sngew ba. Ban nom lechau ya ki baying ki basem daladi na Guwahati. Henrei kin update halaki jong ki district ki baki officer ki jongi kin sa pentip nangno baki day banwan syau ya kitu ki baying ki jongki.